khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba ka sorkar jylla ka la pynbna ïa ka jingkhang dam ha East Khasi Hills District bad ka jingkhang dam ha ki sngi kut taïew ha kiwei pat ki district hapoh ka jylla, na ka liang u Nongsaiñ Hima u la twad jingmut na ki paidbah na kylleng ka Ri Khasi bad Jaiñtia haba ïadei bad ka jingpynbna khang dam jong ka sorkar. Ha kane ka jingtwad jingmut jong u Nongsaiñ Hima u la lap ba ki paidbah ki pdiang ïa ka jingkhang dam, hynrei ki pynpaw ïa ka jingsngewsih ïa ka jingrai hakdak jong ka sorkar kaba pynjynjar ïa ki duk ki rangli kiba bylla mynsngi bad thied bam da miet. Dei ai lockdown ka central sorkar te ha ki shisha. Sorkar te dei ban ai por kein ïa ngi mo. Ki barit bariah pat dei ba shong hangne ha ïew kein. Khnang ngin ïoh lem kein ka ja. Ba ngin kamai hi nangne te ngi bam hi nangne te ha ki shisha ban la dei ba ka sorkar kan ai por shuwa kein. La pynïaid ïa ki bor ba halor te ngi hap ngi ïa pyrshang hi ban ïaleh kita. Ban ïa bud lang ki bai ruh. Haba u sngew ïa ki myndai marat ma ki jynjar mar ki ïa dai kan ïa kine ki jhur ki soh. Te dei ki marpot, dei ki bisok. Te ha kaba ïadei bad kane ka lockdown te ngi kiba dei jhur te shem jynjar em. Khamtam kine ki jhur jong ngi ki dei ki jhur kiba pyut. Te lada kynsan kynsan kumno ngin lah ban die ban pynlut ïa kine ki mar kiba ngi la dep thied. Te ban bam ruh ngim lah ban bam. Te ka shem jingeh kane ngi kum ki nongdie jhur khamtam eh. Te hooid ka jingshisha te ngi dei ban ïa kyrshan lem mo bad ka sorkar. Hynrei lada ka long kumne kynsan kynsan pat de ka dei ban ai por kane ngi ki nongdie. Kumba ar sngi lai sngi ba ngin tip ban pynkhreh mo khamtam kane ka lockdown ki dei ban ai por ba la shem taïew kan don ka lockdown. Te ngi ki nongdie ruh ngi nang kein ban thied ban adjust mo ban thied katkum ka bor. Te tang kumta hi. Te kum ngi ki nongshong ïew te ngi dap da ka jingsngew eh hi. Namar ba kumta kein ha ong ngi mih na ïing ban wan die ïa ki mar jhur lane kine ki soh ki ayu tang ba ne kumno mo ha ka jing lockdown ngim banse. Ngi hap hi ban kohnguh tang ba ka jingduh te ngi don hi. Namar ma ngi die u mar ba duh ei. Khamtam u mar pyut. Lada sah tang katto katne miet u la duh ei. Ta kumta. Ka long kumta hi ngi hap ban kohnguh ngi hap ban kyrshan tang ba ngi shu long kumno ban ong ngi shu sah hi ka jingduh nong namar ngi long ki briew kiba bylla mynsngi ba mynmiet. Namar ngi mih na ïing ban wan sha ïew ban die ban ïoh ki jingmyntoi hynrei la ngi long kum kane ka jingjia pat ngi hap duh. Namar ngin leh kumno hi ka la wan mynta ka por ba ngi hap ïa burom kum kata ka jinglong kum kane ka kha. Namar ba bor kata jong ba ban lockdown ban khang. Mynta san san shuwa ba hap ban khang ban ei. Hooid, la shim ki lad ki lynti ha ngi ki paidbah, ba bun ngi paidbah ngim ban biang kynti ïa ki jingthoh jong sorkar. Don ruh kiba ong ba shaniah U Blei un pyllait ïa ngi. Un pyllait kumno ngi na da ngi ngi leit pynshah ïa hapoh ktien jong u Khla, ki jynjar hi. Namar U Blei um lah ban shu leh duh ïa ki kam phylla man la ka sngi. Nang ki shiphew sngi lada ngi ïaid ngi ïeng sngewsih sngewthuh. Ngim da bud ïa ki protocol jong kaba la bthah na ka sorkar. Sa don hi kawei ka sngi ba ngin sa ngat ïa ka jingpang. Hooid, kiwei lehse kam ktah, kiba koit ba khiah, kiba khlaiñ, kiba shait, kiba mat ba phad. Ba phad lem kiba pang ba shitom, ba don lypa kiba pang ba shitom, kin ïoh kine ki jingpang. Ka long ka jingjynjar pat ïa ki. Plus ka jingshong quarantine. Kata ini barit bariang. Pat shiphew sngi ngin shong ha ïing ngin ïa bam da ei, ngin ïa bsa da ei ha ïing, pyndap da ei ha ïing. Te ka jingleh ka sorkar nga sngew ba ka long ama i ban pdiang namar ba shu hakdak hakdak ban shu ong ban shu khang ban shu lockdown, ban kata ki ong ban don lockdown, ban don ïa shu tang containment. Tang kata hi. Hooid, nga kyrshan ïa ka jingai kata ka lockdown mynta tang ba long dei ban ai por tang pyndiang. Ym ban shu hakdak hakdak kumne. Ka Meghalaya People Labour Union Jaintia Hills District Committee ka pynpaw ïa ka jingsngew bynñiaw halor ka jingai lockdown ba kyrkieh jong ka sorkar. Namar kane ka ktah shibun eh ïa u rit u ria, ïa u duk nongbylla. Ha kiba bun ki liang ngi la ïakynduh ïa ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong, kajuh ka jingbynñiaw ki pynpaw namar ba ka dei kaba kyrkieh eh namar kiba bun hi ki nongshong shnong jong ka jylla dei ki nongbylla sngi, dei kiba trei bylla. Te na kata ka daw ngi kyrpad ïa ka sorkar lada long kaba lah ba kan sngewbha ban pyrkhat janai shuwa ba kan ai kano kano ka lockdown. Hooid ngin ym lah ban len ïa kata ka jingpyrkhing ka sorkar ha ki protocol kiba bun hi ngi i ba bun hi kiba ki la ïakohnguh hi bad don ki jaka bapli ha ka jing bym ban sei ki hap hi ban ïatur. Hynrei wat la pdeng kat ba kum kat la pdeng kata ruh ki paidbah ki pyrshang ban ïaleh katba lah ban bud ïa ki protocol jong ka sorkar. Te nga kyrpad na liang ka sorkar ba ka dei ban pyrkhat janai lada kane ka lockdown ka wan kumno u paidbah kumno kan pyrkhat na liang jong u paidbah uba bun balang. Namar kumba long mynshem snem ka sorkar ka la kular ban ai 700 tyngka shi taïew ïa ki briew kiba bylla hynrei haduh mynta kiba bun ki nongshong shnong ïa kane ka pisa kim pat ïoh. Namar ki ha kato ki snem mynshem snem ngi pyndap da ki lak tam ki briew. Dei nga sngew ka ki report kiba ngi ïoh bun na pdeng kita kibym pat ïoh. Dei nga kwah ïa ka sorkar nga kwah lada long kaba lah ba ka sorkar ban sngewbha ka sngewbha ban pyllait ïa kato ka pisa kaba ki la kular sha ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla hi baroh kawei. Te sa kawei lada kane ka lockdown ka wan kaei kaba ka sorkar ka thmu kan leh na ka bynta ki paidbah ki nongshong shnong jong ngi. Kum namar ngi tip ba ki nongshong shnong jong ngi kiba la trei mynsngi shet mynmiet thied khaw mynmiet. Ha ïa kum kita lada ïa ka lockdown ka wan ka sorkar kaei kaba ka pyrkhat na ka bynta jong ki. Kumba ngi peit sha kiwei pat ki state ka sorkar ka la pyrkhat ka la ai ki jingai ban pynbiang ki marbam mardih na ka bynta ki nongshong shnong. Hynrei ka state Meghalaya jong ngi ngam tip haduh katno ka la ready lypa na ka bynta lada ka lockdown ka jur nangne shakhmat kaei kaba kan pyrkhat na ka bynta kine ki nongshong shnong jong ngi. Ha ki snem kiba la dep hooid ka don ka jingai ki khaw kiba ka sorkar ka la ïarap na ka bynta ki nongshong shnong hynrei ngan ong kumne ka jingïarap jong ka sorkar kam pat kot katkum ka jingdonkam jong ki nong ngan ong kumne ka jingïarap jong ka sorkar kam pat kot katkum ka jingdonkam jong ki nongshong shnong ki jong nongshong shnong jong ngi. Ngi na ka liang ka Meghalaya People Labour Union ngi ai ka jingkyntu sha sorkar ba kan leh kaei kaei kaba bha tam na ka bynta jong paidbah namar ba ïoh lehse ba ngi tieng ïa une u khlam COVID-19 hynrei ka jingïap thngan pat ka long na ka bynta ba kin ym ïoh bam kin ym ïoh khaw ban bam. Te peit nga haba ngi peit ïa kiwei ki state ki la pynbiang lypa ngi i ka long lada ka lockdown makna ka long ka jingshngaiñ na ka bynta ki nongshong shnong. Sa kawei pat ngi i ba ki jaka sumar ba ka sorkar Meghalaya jong ngi hi kam pat biang. Lada shi mut lada jia kano kano ka jingwan lynshop kaba bun kiba kham jur une u khñiang corona, une u khñiang jingpang ngi i ba ka sorkar ka dang duna ha ki liang ban pynbiang ïa ki jaka sumar. Te na kata ka daw ngi kyrpad ïa ka sorkar hi lada long kaba lah ban pynbiang khamtam ki jaka sumar kiba ha ka man la kawei ka PHC ne ki CHC ne ki civil ba kan pynbiang ki jingdonkam na ka bynta ban shngaiñ u nongshong shnong hi baroh kawei. Te Kawei pynpaw ïa ka jingsngewkhia ha ka jingïatoh kane ka jingpynbna kynsan ïong ka sorkar ïa ka lockdown. Man skhet ko ka bynta ka wa shem jingeh haduh ate khamtam ïa u duk suk. Neibhah ki wa bun ki pli ki wa mla ki wa mlip ki wa em sha kiwei ki thaw ki wa hap ïa beh sha la ki jong ki chnong. Ym ïoh ki wa poi sha ki chnong ki thaw ïong ki kamte buh jingeh haduh ate te. Ka jingpynbna u kynsan ïong ka sorkar ha o sngewthuh ïa ka jingpor stet ïong une u COVID-19 hap hi wa u chim na ka liang sorkar ka decision ka rap khor hynrei to wan leh u pyrkhat janai ko ha ka wa u ilad. Shi sngi ar sngi ïa ki nongmla mlip u suk ki u poi sha ki chnong ki thaw ïong ki. Bad leh ha jingïatoh wan wa ki kari ki motor khamtam ki trok. Bun ki driver ki wa sah shatei luti neibhah ka jingpynbna kynsan ïa ka lockdown nga man ko wa shem shitom haduh ate neibhah kam ha East Khasi nuksa ki trok na poh bypass lai ki hynrei ki wa cross lyngba ka Shillong mem lai ki. Katwa ka jingpynbna man ko kajuh. Ni te daw la man ko confuse, kamte ki paidbah lane ki driver da ïa load ki la ki jong ki jong ki mar, hynrei man da poi hitai hapoh Mawryngkneng Umchah da ki u lait. Te man ko kaei ko buh jingeh haduh katte katte ïa ki driver leh. Bad leh ïa kiba bud lang ha ka kari. Kamte nga sngew wow kyrpad ïa ka government wow pyrkhat janai ko, mem man ko wa miet ha ko wow leh chongchit ïa kano kano ka kam. Kyrpad ïa ka sorkar wow pait bniah ko lane wow pyrkhat janai ko ha jingïatoh wa ni bynta. Ni ba sngewthuh che wa lada ha kani ka rukom man ko buh jingeh haduh katte katte. Ka kyrteng jong nga ka dei i Borsing Jyrwa, nga shong nga sah ha Jakrem. Te kumba ka jingkylli ka long halor ka lockdown ba kynsan kynsan eh jong ka sorkar. Te haba ngi pyrkhat kane ka lockdown ka ktah eh tang ïano. Kata ka ktah ïa baroh ne ka ktah lang ïa kiba duk ba suk, ïa kiba heh ba haiñ ruh. Ïa ka jingshem jong nga, kaba jingpeit jong nga, ka jingïohi jong nga, kaba ktah te ka ktah eh tang ïa uba duk. Balei nga ong kumta, namar uba duk te barabor u bam mynta, u bylla mynta hi. U bylla sa bam. Ym kum kiba heh ba haiñ, ki bylla mynta ki bam la, to pat snem, to pat bnai. Ba ïa kren ïa kiba heh ba haiñ lei, kumno kin sngewthuh ba ka salary jong ki, ka income jong ki ka wan mynno bnai, da ki shong ha ïing, da ka lockdown ka neh kumba lai saw bnai mynta ka tulop jong ki. Ki ïoh beit regular beit mynno bnai. Te haba ngi pyrkhat pat ïa kiba duk ba suk, ki leit bylla. Te ki duh bylla pat leh kumno? Mynno ïa ban pisa? Dan ki kiba duk ba suk ki leit bylla 5-6 kilometer na jaka sah jong ki, ki hap shu na kali, kine kali shu. Ngi kiba don na kyndong ngi kham laitluid ïa kaba mynta. Hynrei pat de, ym pat ba ngi hap ban pyrkhat tang ïa lade. Ngi hap ban pyrkhat tang ïa lade, hynrei ngi hap pyrkhat lang ïa kiwei pat, kiwei pat ki jaka. Lada ngi kren pat sha kine ki jaka ba lah ban pynmih jhur, pynmih soh, kum soh saw kiei, kiwei pat ki jait jhur. Hato ki lah ban buh ha fridge, sa supply hadien? Ne kin shu bret noh ha kwar snem, shu bret noh ha sem snem? Ka shem jingeh la haba ngi pyrkhat. Haba kum ha Bhoi ki pynmih ïa ki jhur ki jhep, hato kin supply hi tang ha Bhoi? Na tharai ki nong Bhoi kin ïa thied pahuh noh tharai ïa tu ki jhur ba tam. Ne kin shu bret ha sem snem, ne kin shu bret beit ha ka theh ñiut? Ka shem jingeh bha. Khyndiat na ka liang jong nga kum u ba don sha kyndong, ba im hangne ha shnong Kyndong, da kaba rep pariang man la ka sngi. Ha kaba dei bad kata ka jingpynbna kynsan jong ka sorkar ïa ka lockdown, ha kawei ka liang ngi sngewkmen shibun, ngi ruh ngi ai ka jingsupport sha ka sorkar, namar kumba long hi ngi i ka jinglong jingman napoh ka jylla kam long shuh kaba shngaiñ. Wan ha ka liang jong ngi ruh ban leit ban wan ban mih shabar, ngi don hi kita ka jingsngew sheptieng. Ïoh ngi long ma ngi ki nongwanrah jingpang ïa ka ïing ka sem, ki khun ki kti bad kumjuh ïa ka imlang ka sahlang. Hynrei haba ki don ba ki khep ki bym lah kiar, ïa kata te ngim banse, ngi hap hi ban ïaid ryngkat ka sumar ka phikir. Namar ma ngi ruh ngi sngewkhia, ngi sngewthuh eh ïa kane. Ngim kwah hi ba ngi ruh ngin mad ïa kane ka jingeh ba ka pyrthei hi baroh kawei ka mad. Te hapdeng kane ka jinglong jingman kaba kum kane, ngim lah lait kumba ngi i ïa ka jingpynbna jong ka sorkar ne ka lockdown. Ma ngi kiba don sha kyndong kin mih bun ki jingeh kiba ngi sngewthuh ym don mano mano ba lah ban weng ïa kane ka jingeh. Namar kine ki case ki long kiba kham long kyrpang kiba ngi lah ban ong noh ha kawei ka rukom. Ban pynbiang ïano, ban pynduna ïano ka sorkar, nga sngewthuh kan shem jingeh haduh katta katta. Ma ngi kiba im sha shnong kyndong, kiba la jngai na ka sor Shillong, kiba ka kali ka motor kim pat lait haduh ha shnong. Te ki don shibun ki jingeh khamtam ha ki dei bad ki marbam mardih. Na ka liang ka sorkar hi ka pynbna kynsan hak dak, namar dang shu khyndiat sngi na shu i ki kot khubor ba na ka liang sorkar ka ong ba ngin ym pynbna ïa ka lockdown, lait noh da wan ki bym banse shuh. Te na ka khmih lynti ba la kin wan ki kum kita ka sorkar kan da pyntip biang por ïa ngi. Dei shu kyndit kynsan kumne te ka la pynlyngngoh, ka la buh ïa ngi ha ka jingshah ïong Ha ki jingmut ki jingpyrkhat kiei kiei ki jingdonkam hapoh ïing hapoh sem ngim pat ïoh ban pynkhreh lypa. Te kane kan wanrah ka jingeh ïa ngi. Bad kane ka jingwan jong kane ka lockdown kan ktah eh khamtam ïa ngi kiba la sah sha jngai bah na sor Shillong. Khamtam haba ngi kynduh ha ka pang ka shitom. Baroh shi katta haba kam don ka lockdown ngi leit ngi wan nangne sha Shillong. Ka bai kali ka bai motor kan long tang kumba 300 tyngka. Mynta pat ba ka la wan kane ka lockdown te ki wan kiba kum kine ki jingeh. Ngim don kali, ngim ïoh kali ban leit ban wan, ngi hap ban shu phah khnang ki kali, hap ban shu book beit. Te ban shu phah khnang ki kali pat mynta nangne ha Shillong ki hap ban shim 1500 haduh 2000. Kata ka dei ka jingeh kaba ktah bha ïa ngi kiba sah sha jngai bah na ka sor Shillong. Nangta pat nalor kita ki dang don juh ki jingeh khamtam ban leit na kawei ka district sha kawei ka district ka sorkar mynta ka la khang. Te kane pat ka la dei ka aïom jong ngi ki nongrep khamtam ki briew ki jong ngi kiba don sha kine ki thaiñ kiba don ki jaka rep kiba ïa wai lum kum sha Ri Bhoi bad sha kiwei kiwei pat ki bynta jong ka jylla. Te ban leit ban wan mynta ki kynduh jingeh. Te kane kan ktah bha ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, kan ktah ïa ka kam rep kam riang ka jong ngi, ngim tip shuh kaei kaba dei ban leh. Namar ba wan kine ki jingeh te ngi hap hi ban ïai shah shitom lang. Te kane ka dei ka message pat na ka liang jong nga sha ki paidbah, sha ki briew jong ngi, sha ka dong ka thaiñ ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei ba to ngin pyrshang katba lah ban ïahusiar lem. Khnang ba kane ka jingeh kan ym ïoh ban bat slem ïa ngi ba ngin ïoh ban long laitluid ban leit ban wan. Bad nga kyrmen skhem ruh ba da ka jingisynei ka jong U Blei ta khyndiat por kane ka lockdown kan sah ha ngi, ngi kyrmen skhem ba khyndiat por ka lah ban weng noh khnang ba ngin ïoh ban ïaid ban ïeng kumba ngi ju long hi baroh shi katta. Khublei shibun. Nga ruh dei ka nongbylla ba shu die sha ki. Ngan da kaei kein ngan pyndap ïa ki khun ki kti. Thied ka doh ruh shu bret. Thied ka jhur ruh shu bret. Haba khang syndet syndet kumne lei lei ym dei tang ma nga. Baroh bad nongdie jhur, bad nongdie soh, bad nongdie doh, baroh khoit. Te kumno kein ngin ïa pynim ïa ki khun hato ong. Kane te ngin hap leh da kano kein ka rukom ba ngin ïa im. Ngin ïa leh kano kano ruh ym long, leh kano kano ym long. La haba la thied ka soh, la thied ka doh. La thied nga ka nongdie sha, nga thied ka doh, nga thied ka jhur. Khang syndet kumne te nga shu bret lut ong baroh khoit. Shaei ngan leit rah kitu ki doh, kitu ki jhur. Te baroh khoit hi ba die jhur, kiba die kwai, kiba die tympew, kiba die ei. Shu bret lut sha nala. Te man ka por ngi nongbylla na ei kein kata ka pisa ngin ïa ïoh, ngin ïa seng shi seng. Ani ka sorkar ka la dei ban pyrkhat ïa kine kiei kiei baroh khoit da kumno kin kan leh kein. Ka dei ban don kata kaba kan isynei lem kein ïa ngi ki paidbah. Ban ong tang ban shu im noh tang ki nongtrei sorkar kane ka mut ba ïoh tulop. Te ngi pat de ba shu bylla ne 150, 200 shi sngi, lane 300 shi sngi, shano ngin ïa leit. Da kum nga te nga ong nga don kiba kham heh kham khraw kiba nang ba stad. Kin ïalam lynti lem kein ïa ka kumno ngin ïa leh. Hynrei ngi kine ki alu pathu bym nang ïa kaei kaei ki wan sha dukan na ong khang na ym shah shuh ban die jingdie. Haduh u nongdie jhur, haduh u nongdie soh uba pli, kum mynne ne lei la wan kit shi kit shi kit. Shu ïa bret lut khait. Te man ka por shi man ka por kumne te da ei kein ngin ïa seng. Hato ong lem phi. Nga te ngam da nang re ban, ngam da nang u da stad te ngam nang kein ban pynmih kaei kaba ngi dei ban ïa im. Hynrei to kiba nang ba stad kin ïa pyrto lem, kin ïa sngew lem ïa ka jingkyrpad rit ka jong nga. Tang katta nga kwah ba ngan pynsngewthuh. Khublei shibun.